Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli Pibaro yang sebagai pisah ka bati CTV bercakap Khubor kimat. Ini phashwa si Khubor nak lagi bentar jong ke Jylla. Kikli inosensyal nak katakan kat Arshnong kilawan Poi Krui District Council. Banyak kedua, yang Chief Executive Member jong katnan ilaka. Bat banyak keren halor kekam SIM hahima seorang. Ya keba ke District Council. Kamshim la aisanat yo SIM baladep bantung dak dorbar kata upa IM marem dor SIM. Hadir baka bati CTV kelapin mi ia ke Khubor halor ke jingsha le kenchlen jong kitaya le kai cricket jong Jylla kibadan ha ke kenhun jong ke Women Cricket Player Under 23. Ya keba ke Meghalaya State Commission for Women kala khot hadir ya kinokit kam jong ke Meghalaya Cricket Association namar bakadan ke jingkeno ba kimshim la le AA watla kitaya le kai cricket kila ujor shaki. Ki noyalam jong ke Meghalaya Cricket Association kila ong ba ki klem yo jing ujor AA na ki player. La kalong da ka jing tho ni da ka mil balada day badan ka jing ujor ki ong ba ki haban le ya ka badan kap namar ba hakipor ki ba minshwaru kila dan ki ba ujor bat ka association kala le ya ka badan kam bat kala debru ban pinshitam ya ki badan kti kinoyalam ka sunjuk kinongnya taksi sir bat kapsar ha ka arpoi tri Jymmang aja phunriu kila le pinsngau how district transport officer ka East Khasi his district uba arhing halor ka jingyai don ki ba kamai thuk arshaka be an klem dadon iki permit ki ba piang hadien ba ki borshnong jong ka permadan kila budin daka bale yakendu yo SP ka East and West Khasi Hills ban ujor iki brief ki ba comments da ki kentien ki ba khor pat ki ba kata halor ka jingyap jong uba Thailand lingdo nonglai ki pulit kila kular ba ki thwet ya kita ki brief mentau sordar jong ka permadan ulai thu ba ki pulit kila lam bat kem ya uta ubriu bat ha ka jing tokit ki pulit ulaong ba umdan kti AA bat umdan jing tip AA shapang ka jingyam jong uba Thailand lingdo nonglai henreu la kam ba ka jing comment ka jong u ka de ka jing comment ha ka por ba upu ai uba tarsicious maulat ha ka arpa artri Jymmang aja phunriu la pha da ka jing tho show menturong ba ka Jylla konrat kong kal sangba ban ai jingmun ha ka baya dei bat ka jing tmu jong ka sarkar India ban klong yo uranium na dok nyasiat Southwest Khasi District ha ka jing kram kila pathai Khubor uba maulat ulaong ba katkum kidak kishin ki bapau ka sarkar India kalashna sha ya ka surok ka bapnya so nagashnong ba ka lisha chaigaon Guwahati Assam lingba ka nokstein bat karambrai kani ka penpau shai kadar ba ka jingti yo uranium kanja ha ka nukuduk pot wat hapdeng ka jing persha ka bajur na ki ba ki pajba bagi kenhun seng repair ki batmu ban lech ka jing pen singau pajba bala pelong da ka Meghalaya Pollution Control Board ha ka arpartu Jymmang aja phunriu na ka banta ka jing terwati maushun da ka Shri Cement Limited ha u lom serman ubadon ha ka snong right stong East Jandi Hills District kila sha pakhak lenti da ki mau he ki ding bat ka wai ka trok ka jing pen singau pajba ka bala pelong da ka Meghalaya State Pollution Control Board na ka banta ka jing tmuti maushun da ka Shri Cement Private Limited halum sarman ilaka nongkli ha ka jaka ka bahe arspa khanyo point like dai saw hectare kala pulom namar ka jing huri hura ka bala mi ha ka por bala pelong ya ka public hearing ha ka arpa artul Jymmang arza phunri ki kali kamai ki badon hapo ka kunhun choka Joint Action Committee of Commercial Vehicle klapen pau ya ka jing dokumen ba ka mukodba jong ki persha ya ka sarkar ka ba ka sarkar kala ai case ki namar ka jing ki house nam arza apwe lapin kunno ne ka singi haba crunch klap thai Khubor chairman jong ka GAC ba wandan bokjerwa ulapen pau ya ka jing dokumen ba ki kali kamai kila yo ya ka bishar ho ka District Government Contractor and Supplier Association kala pentip bakan pelong ya ka general meeting jong barok ki contractor ka themri boy ha ka arpasat tri Jymmang aja phunriu hanong po nado ka por khatwi bichim stem usembut mitrong ba ka Jylla ba snya bhalang dhar ubaderu MLA jong ka nartyang constituency lo ong ba ki pat ba ka nartyang constituency kidei ki badan la ka jong ka nongrem bat la Punjab election ru yu hadu saw samoy kanthi henrei kum ki pat ba ka nongrem constituency ba Kylleng ya kinong mikmat man la kapor u Deputy Commissioner ka Pyrthei District Abhilash Baranwal ha ka arpa artri Jymmang aja phunriu ula IT ya ka kali ambulance shaka sinjuk ki rang ba shnong ka Pyrthei District hadin ka jingkerpan na ka sinjuk khnang madupla ban a jing shakri ya kinong pang bat ya ki pat ba ka themri Pyrthei
Meghalaya Board of School Education haka arpo artu Jymmang azapun rio kalapan menapat ba yaka result secondary school leaving certificate nakabenta ki kena ki bayakun yaka supplementary. Karibhoy Youth Federation sengkmi haka arpo artu Jymmang azapun rio kala IT dakador khas how Deputy Commissioner Karibhoy District u Abilash Paranwal ban pinsngau halor ka jingslam jong ka District Selection Committee man pinbena yaka result thongkam. Kini perkilong ki Khubor na kalengki benta jong kari. Unang yalam barang ba jong kaseng Congress Ushashi Tharur haga sngi tho dieng ula yada ya ka cockroach Janata Party da ka baong ba kani kenhun balashna daw Abhijit Dipke usamla puli jong ka Boston University kinong board kidaitang kinong India. Ka Election Commission of India kalapan bena ya ka por pelong ya ka election Rajya Sabha na ka benta ki lai tali ki seat ka Rajasthan haka ba ka jingtha vote kan long haka khat pratrik ujliu acha punriu but ka jingpen mendapat ya ka result kan long hi haka ni ka juaski kayeng ka shari Delhi High Court kalabha da ka notice show unong yalam ka Aam Aadmi Party u Gopal Rai but ya unong tho Khubor Saurav Das halor ka mukaddama bala keno bala pensa priang ya ki jingtho ki ba Punjab buram ya Justice Warana Kanta Sharma ha social media ka bayade but ka mukaddama excise policy. Ka sarkar thama jog West Bengal bala sinshar da ka BJP kala pen kinria kam ya ki khanyang wat ki officer IAS katkum ka hukum bala penmi da ka Personal and Administrative Reforms Department ki khanyang wat ki officer IAS ki bala sha pen kinria kam ki kanthup ya secretary chong kitnan ki municipal commissioner but ki additional district magistrate UMP ka BJP ubadai ru menteri rong ba barim jong ka Karnataka u Basavaraj S Bommai ha ka sing tho dieng ulakan tho ting e yaw nong yalam kalyang Pirsha Lok Sabha Rahul Gandhi halor ka jingkran Pirsha jong u yaw menteri rong ba du kari Narendra Modi but yaw menteri katnat kampo yaw Amit Shah da ka baong ba Rahul Gandhi ula Punjab buram ya kari hi brokaway menteri rong ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ha ka sing tho dieng ulo ong ba ka Assam kadang telun chakmat but kalong ka Jylla ka bapahu bha ka boarding ha ka ba la pelut ya ki jingbei pisa ki ba he ban pinklan ya ki jingtai boarding but ban pintikana ya ka jingpen biang boarding ka bala ban shania ka Mamata Banerjee ka badai ka noyalam barang ba jong ka Trinamool Congress ka balong ru ka menteri rang ba barim jong ka West Bengal kala khot ya ka jingalang kerke ya baro ki councillor jong ka party ha Kolkata Municipal Corporation ki pulit ka West Bengal kila kem yung nongyalam ka TMC u Sheikh Wasul ubadai ru president jong ka INTTUC unit hagathan Durgapur Faridpur bar ubadai ru unong shongshnong jong ka Rangamati ka bahap hapo ka Durgapur Faridpur block ha West Budwan district ki Sipai Assam Rifles kila yoban kurup ya ki secret bari ki bala shalan be ain na Myanmar bar kurup ru ikitiar siat ha ki artali ki jinkhanra ha ka Jylla Mizoram Hagani jingkhandra ki Sipai Assam Rifles kila yoban kem ya armut ki prio. Hakaway ni ki jingja ka basngosi ka bala pin kindit ibaro. Kaway ka samla kan thei ka ba arpway snam karta kala pin kutno yala ka jong ka jing em hautlai phasi hala ka jong ka yengsa haga thain Azadpur jong ka North Delhi. Lai tho ki pulit ha ka sngi tho diang. Ki pulit ki lai tho ba ka ni ka samla ka de ban yale ya ka examine need UG ha ka lai ter Jymmang. Ya ka ba hadin bala pinsange no da ka National Testing Agency hadin ba la kno ba ka don ka jinglai tu ki jingkli examine Menteri katnat kampo ying jong ka sarkar pedang Amit Shah ha ka sing tho dieng ula ai khublai kirpang ya ka kunhun kiulum jong ki kinthai na katnat Sipai BSF ka bala la ban job ya ka jinglet kiulum shaklia jong ulum Everest mentapatnya phashi Khubor na kalengkiri ka Pyrthei President jong ka Cyprus ha ka singi tho dieng ula ya shandur but menteri rang baru jong ka India Narendra Modi hashwa ban shim binta ha ka jinga kran ban pin khlain ya ka jinga dei hapeng kini ki atli kiri Secretary of State ka United States Marco Rubio sawan jingo ya ka India kom shibinta ban pin khlain ya ka jinga trelang jong ka kwat la ong ka embassy jong ka US ha India ha ka singi tho dieng Ka Belarus kala khot hajar ya ka charge of the affairs jong ka Lithuania ka Erikas ha ka singi palai hadien ba ka drone jong ki Sipai Ukraine ka bala pin her na ki jaka jong ka Lithuania kala rung be an shaka haw jong ka Belarus Secretary of State jong ka United States Marco Rubio la kan tho Persha ya ki nong yalam jong ka Cuba ha ka si palai da ka baong ba ka dei ka ri ka bala fail ban maham ru ya ka jingbam shong shingan bar ka babu jingma ya ka jing shingan jong ka United States
Secretary of State zong United States Marco Rubio loong hagasni palay bakidak kishin ki penpau ya ka jingerman ha ka jingakren ka barang ya syakmat bat ka Iran hendrei ula mahampan da ka boong ba President Donald Trump umpat randian setia lada ka jingakren kam seso. President ka United States Donald Trump loong baka sarkar jong ka sapha sa san hajar mut kishipai syakari Poland. Kani ka jingkran jong Trump kalong hadin shitayaw baka Pentagon kalapin slamban pa pala saw hajar mut kishipai US sa Poland. Hadin ba unaw roki ula syajit kum President ka Poland House na baladan. Ka Mexico ka sabishar banya ia ka jingkta jong ka hukum thamai bala pinmi da ka United States ka ban khanglat yaki nong buhay shnong klem ki kot kisla ki babiang ban yo rung sa US ang ka President jong ka Mexico. Ki kinhuan ki bayada ya ka hoklong briuman briu ka penram juri ya ka jingsha le ben bat jingsha penyap ka wei ka kena school ka badang rit hanong bat haka bat ong ru ba ka ni ka jingja ka bashir khai ka penpau ya ka jingbam la ka sarkar ban a jingada ya ki kena hakari Bangladesh ong kila pathai Khubor jong ka than tikitu kilong Khubor hakimat dasi kublai